Jingiarap Ïing National Movement West Khasi Hills District matakas ngi kala no senyang Jingiarap dakatin Shakilong Ïing kiba Shah Lynshop ha Phria ha West Khasi Hills. Ini kilong Ïing kiba Shah Lynshop ha kibor mariang kadai ka Ïing jong iba Francis Kadosau bat ikong Hailinda Marthong kiba nakashnong nong dom Rambrai bat meriaus imship West Khasi Hills District. Ka Seng kala kentui kinong mikmat ka constituency bat ikibor badai kmi bakin pej bat ban penkloy ban ai ka Jingiarap Shakil lanot kibala Shah kata ha ka jing penjat ka mariang. Juga di kalong yung ko ba kidi ni ko senong nong dom di kamot kelak jor lap phai nga chui mare neng chu ai terpar mang oi le se sulap sa kisah chong taran mono nga sa tip no ya dia seng ba ken kalong yung te tui la ne tena kaliang u sodar jong ka senong nong dom o i cha khut apo senong ba du mo ti wen lam ne tena kaliang jong nga chim manta jingi re ngan IT ha sodar bo